Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri ka Sarkar Jilla obapet yakatanat puli puthi uba la kemen rimbui. Ulaong baka pisa kabalan ng pensay da ka Sarkar Jilla naka Corpus Fund kumbah nyopo khandai keluar AA house name arhajar khat khandai. Naka bentaban siw yakatulap kinang hikay school SSE ompat laban penpai hadu menta. Namar ka jing bompat jo testa yakapisa kabadai ban pelat da ka Sarkar pedeng. Uba rembui ulaong badang shen haka jing kerenjong uha Delhi bat ki opisar ka Sarkar pedeng kila ai ka jubab ka badan jingkermen baka Sarkar pedeng kan pelat kloino ya ka second installment syaka Sarkar Jilla bat upen pau ka jing sngongo ya ka Sarkar pedeng na ka banta kata uni menteri katanat pule puthi ulaya thu bah ka jing kendu bat kinong ket kam kaseng kinong hikai school SSE haka sni balang ka artareg ulber arhajar arpoar Ula kular baka Sarkar Jilla kan shem kilat kilenti banyo pelat no swaya katulap kinong hikai nagbenta arbanai kabalong saupeu para klur ha kabaw nya kren bad menteri rang ba ukonrat ke sangma nakabenta kani uba rembui ula ongru bahaba ai jingkhen nya kapisa ka baka Sarkar Jilla kalanang penlut nakabenta katulap kinong hikai school SSE Henry ka Sarkar Jilla kampat ya kren katnu kapisa ka dangsa Namar habakot kathong kalong kumno banla banweng ya kane ka jinge habaya dei bat katulam ka Sarkar ka adepse kumbahnyo ko khandai klur na ka Corpus Fund bat ka jimut jang Corpus Fund kam dei bangin kulot ka dei ka sushim ondalayo adepse bat ya kata khandai klur ka bangla shim ni palla na kalyang ka SSE kim palla ban penthai sha ka Sarkar te di tak dalam MP kajimut trong Sarkar hai kalong kumno ba ngin wanra ya ka best solution de hadu balam menta kalong kampat kalong kan dang ijwat namar ba until and unless ka barok stakeholder ki bu kadang gawe ke jimut kalong ka ba Nrai hakaba kiwe kumtu kalong kabae ngaba kum ka Sarkar shim teka nagleng jona ngamdu jingkermen ba at some point of time ba kini kecil ngin lahi banweng nakaba hado ba kot jong funa na February lasan benai kim patlo no but yakane gina kadang Sarkar nakaway ka post with persian communicate siya central government nakabantaban pala ka second installment da din takadaw kadang kajing slam karena kajing slam pala ban penlait ya ka tulop ka pelong ya kinohika bakin don kajing ki mense namar ba mundai shipna mde arpnai mde lagnai kalong harusan dai den takada nakaliang ka jongki ki pelong ya kata ka penpau ya kata ka jing persya bandawa ya ka hok jongki te menin ngalak tren lengba pilak pathai khobo ba ngina kaliang ka Sarkar ngin persang kat bala ya ka ba dei banle hapo kalai khui trek jong benai March menne haka porsi je sistem ini kalaban ke jeng kendo hapa deng ki delegation jong ka SSA but manga haka je lang jong state project director jong ka SSA bangi layar batai ya ki constraint but ki daw but ki step ki ba ka Sarkar ka shim but kan shim ban is ya kane ka jing do kajing slan jong katulo ka jing yathir ka long jrong teknik nak Sarkar nak jonga ngala penpau bangadon ke cingkermen kalau skan ba ni sayo
hakiniki tayo ki banwan ya ka second installment. But nalor kata ngala yakren batu honorable chief minister nakabenta ba kan bala bangin laban pelai ya katulok kaba diban ina kasakawi te nakalim ka sarkar ng amba ngin persyan kan bala ngala ayak assurance ba at least arbana nakasarkar kan nile ban pelai te kata ka de ji kren ke chungni ha ka bayde bat ka jinya kundu jongdi mentakasi pat ki don pat ki wake issue ki bang kren namar bang is not ho bahkan ne kam de ka one time solution idan kam ye ka permanent solution but ka permanent solution nimla ban kalong ka ba Henry ki no hikai ko ki de stakeholder ka sarkar ko de stakeholder ki managing committee ki de stakeholder ni de ban bu ban perkhat ka we ka jingmot ka ka bangin la ban le ya ka bahata khna bakini ki jinge kinumi na ka we ka por sha ka we ka por kata ka de ka jinge kai ka jinge Untuk menteri penanggap wan sport Delhi, dan kenapa gini kihe sport Delhi bagi pala pro ini ke second installment. Hakaliam jom ka second installment ngila ya keren, but nga panpaw ya kajisnaw mu baya ka sarkar India baka sarkar makhalia ka dai kawe na ki stay kiba nongkong kiban yo ya ka lut ya ka first installment. But hakaliam second installment nila da pendiam ya baro ki annual report ki audited account but ki UC nak benta ban pelai ya ka second but ki ai ka positive respond ba kinla kinpe ke ke bakila ban le hapo ki dikisni te ka cinglut nak benta ka arbna ki tulop kan basam prakro nak benta ka kidon ap bentah ka bentah ka banongkong kalong na ka bentah ka fund na ka central government bakas ka central government ka mot ka siu khatsan hajar we no hikai na ka bentah ki no hikai SSA bat ka bahajrong kata ka mot kanber da ka sarkar jilla ya kata ka khasan haja kabut ka sarkar makhiya ka ka haban ai 10% na ka khasan haja kit hakan hab ai 10% tenalor kata kanne ka batam menta khatna hajar sau ya ki lower ar phaujar sau khnai spat sau plan sau spat na ka benta ki offer kena ke batam namne kade kaban hak ber da ka state government te hakini ke license kalam kumba sispa sau kulo tamba ladani minus ngipen paino ka finance department kan keng ba katu ka sau praklo bakala ayeng kamu kersa setengah pun dulu kebakan ai jongka state dan ginom ya keren ya kita ki sa kata wan kata mereka ultimately ngisngutu ba kumno ban south ya kijinge kiba wan nakawe ka por shakawe ka por nakawe ka sarkar shakawe ka sarkar kiju kijinge kiba ran kumine kre ka bangire kata hendrai menta nginsew shibo kata sis arpun keluar ke bahasa sebab ke finance part ke sekolah kalasim ya ke pisah kalau ngalat ay kasanyo praklo kau sa setengah keluar ship na rumpat dap ban sew ya ketelop nginam nai ban yakren ya kita ni kalau kau sana langsung no bakat lompat yo tulop na buan ke second instrument kuno ban sob ke something kat bala kenang ba kan is
ya ka pressure na kinohikai kila bendegi kami pa kila bendegi para kila bendegi kata kata pada bajing mo jauh ke surga